Shubor nakashlem jong unongsan hima. U acting CM ke hima Longden uba Brilliant Henry CM Yong. Ulami syakmat ban pensyai pa ba halor ke jingno uba PS Lingdo ba ke hima Longden ka IY bean yakimar ke hima. Ulaong banadu ubnai kala lingkot menta usnam ke hima kala penong ye ke executive darbar haplang dilon ban penkre ban IY yakimar ke hima nak benta usnam arajar arphenriu arphenyo bat kila panru ke jingmenjor na ke district council hendai ke district council kala penslam ban ai ke jingmenjor Bada ka arpo hendu dari ubnai leber ke district council kala ai bor yaki. Uloong bana kaliang ka isi kala pha jing pentep kerki eki khuan ki hajar ka hima. Baha ka lai phau tarik leber kin ai wai ki mar ka hima. Hendrei hadian kata kala don ke jing ujor upa PS Lingdo asya ka district council. Dak baong bakat kum ka an ka hima langrin. Lada ompat dap khat sanski ompat long ban ai wai yaki mar ka hima. Ulaong bakat kum ka an jong ka hima yaki mar jong ka hima de ban ai wai hashwa ka lai phau tarik leber. Jong kanu kanu kesnam, bat kinong shimwai ki deban sedang nadu ka shitarik ubnai yayong. Kumta halor kata ka nongrim kila pha jingtip kerki eno syaki khun ki hajar ka hima, ban aiwa yaki mar ka hima. Ulaong baka district council hadian kani kala pensangi ishwa bat bu upor ban aiwai, haka khat santarik yayong, bat nak liang ka hima kala yo ban aiwa yaki mar ka hima. Hendai uba PS Lingdo ulawan ban penkulmar haka tiga sengi, bat khang yaka office ka hima, Hendai hadian pat kala jai no bat kili yo ban aiwai dah kebesuk hak tiga sengi. U acting CM ula pensyai ban omdan menu balak ban khang ye ka hok jong kahima ban aiwai ye kimar kahima namar kedi ka hok nadu ki por men shua. Shu halor ke jingkeno uba PS Lingdo ba ude acting CM bela syawing uba Brilliant ulaong ba ka high court kala ai ka hukum ba un beteng biang bandong kumu acting CM tat hadu ban benar da kumwai pan. Ngadai u acting CM jong kai malang rin ngakwa ban ai ka jing percaya kendiat halor ka jing keno jong ba PS Lingdo ya ka himalang rin ba ka himalang rin ka IYBan ya kimar lali jing mi jong ka hima mentakas nam arajar alpunriu alpunyo ti ngakwa ban percaya kendiat katukan ne api kilat patai kubor Kenang ba kipai ba jong kahima langren bat kumju guru kipai ba jong kari kasi kinnom sya elam bakla haune UPS Lingdo bakam de paude uta u presiden jong kaseng samlahi malangren ti haga de por ko menta an ai ka jing pensai katukan ni spang kan ni ka jing ai wai ka jongi himar hima namta kan ni ka snam ar hajar arpun riu arpunyau Kalong kumni panadu benai Januari mentakas nam te nagaliang jongi kahima ngila ya penlong ya ka eksekutif darbar ang te plan dilon bang yo ban penkre ban IY marhima nafta ka negas nam arajar punriu arajar punyo tenre bar hadin jong kata ngila panru ya ka approval lani ka jing menjur naga dis council but kadis council imtip na ki eki daw lapan slam no ya ka jing ai bor lani ka jing ai approval ban bagi yo ban IY ki marima nagta ka ka slam ar hajar ar punri or punyo but datang haga ar punri tarik jong banai match ba ka district council kala ai bor ini bagi yo ban IY ki mar jong ka hima but nakaliang ka jongi ngila issue notice kerki sheki kon ki hajar sheki snong ki tabo per po hima ba haka life hoterik jong banai match ka dega sngi bing yo ban IY ki ma jong ka hima tan re hadin jong kata kala don ka complain jong uli UPS Lingdo police council ba wong ba katkum ka ak jong ka hima lang rin ba umpadap khatsan sngi umpadlong ban IY ni kimar jong kahima kawai kata kalong badai katkum gajing ka an jong kahima terri kateng khu jong kahima ngila issue ya kata ka notice ka bakarki haka live hoterik jong match when yo ban IY kimar jong kahima mar katkum ka ak jong kahima ka ong ba ya kimar jong kahima lani gajing mi jong kahima day ban IY hapo jong ka life hui terik jong mat jong kanu kesnem
Bat kinong shimwai ki day ban sedang nadu ke shiterik jong u benai April jong keno kesnem. Te halo kata kanong rim ni la isu notis kerki no sheki kon ki hajar jong kahima pan IY ye ki mar jong kahima hakalai ko tarik jong March. Ten rei hadin jong kata pat nakaliang jong ka diskamsil kala pensange ya kata ka jing IBOR bat kala bukpor biang bangiyo pan IY haka kendai tarik jong u April. Ti hadin jong katu ka kendai tarik ru nakaliang ka diskamsil hadin bakal IBOR bangiyo pan penlong ya jing IY marhima. Ti lapan kan riak biang syaka katsan tarik. Bat deh haka katsan tarik ba nakaliang jong ika hima ngiliyo pan IY kimar jong kahima. Bat kikon ki hajar kuliyo ban wan syakate kadorbar ila sakhi ya kata pangiliyo ban IY kimar jong kahima. Kawat nyemla ban len hak tugas ni kala don ka jing pentut nakaliang jong ni PS lengdo bakamil de utaw presiden jong ka sensamla himalang rin. Waong ba lada PIY ngin pentut ngem sya ten rei namar bakat kom ka riti ka dostor jong kahima kapor kala day yangi bangiyo pan IY namar kat kom ka rol kalong day ban sedang haka shiterik jong April ten rei kapor kala yat hadu ka khatsan tarik jong April kemut kahima kala dunong kala dile no ya kita ki jing IY marhima bat kala dunong hadu steng benai kala lik no ka revenue jong kahima te kalong ka jingdu ka bakrau ta ka te gasngi khatsan tarik uneu PS lengdo lawan ban pen kelumar lawan ban khang wat ye ka office jong kahima on sya yangi ibor jong kahima nga usim ye ki menteri kilengdo ye ki dikot ka eksekutif darbar baro yem syam layo setia ban rong hapo kahima lang ren hapo ka office jong kahima te kalong ka jing kelumar ka bakrau te gasngi dan rei hadin kumba arbaji kalong jai no kata ka jing ye kelumar bat nilayo ban IY da ka besuk hakate ka khatsan tarik jong liu benai April entah ka snem te ka jing pensai ka jongi kum kahima ha ka jing ye dei bakane ka jing IY kalong ba ngemla ban onom don uno briu bala ban khang ya ka hok ka jong ki khun ki hajar ya ka hok jong ka hima bangi dei ban yo ban IY naka benta kanu ka snam dan ni kanu ka ki mar jong ka hima ki bangi ngi dei ban IY don mano bala ban khang ya kata mar ka dei ka hok ka dei ka riti jong ka hima nadu ki por kulong kuma mensua ti chicken tin ngasngo ban ai khublei na ka benta district council adin bangila pha ya jing tho ka ban ngin yo ban IY ha ka khatsan tarik te hadu benta kamsham don kano ko objection na ka benta jongi dan rei ngila yo ban IY da ka basuk ha ka te ka khatsan tarik mentau ban April te ngasukwa ban penkelumar lene basat wodong wodaw ya ke jing penyat jong kahima na kapor sa kapor aga jing shisha kahima ka jongi kelas dang ban syong suk syong san kelas dang ban don hapdeng ka roy kapar hapdeng ki babon ki jing suk jing san ki shnong ki thau bat hapo kahima hi barokowe ten rei uniu breu yemtep ukwa long sim ya le de ne ukwa berhak pisah ne ngimtip ya kata ten rei nakapor syakapor wat ye kidau wat ye kilat kelenti kumno ban penkelem ya ka eksekutif darbar hapo ke jengelam ka jonga but ye kiwe ruki isu ki bakta ya ke emlang salang hapo ka hima te nakaliang jonga kumu acting sim jong ka hima lang ren ngasngau ban persyajur yune usamla bulawan ban pen kelumar khamtam hakate gasngi bangiyo ban IY ye kimar jong kahima pat khamtam dang menen kasngi ngi ye ka jingbar ngam ka jong u ha ka we na ki private
ke private channel ke jong u YouTube ke jong u po ong ba pindam day ban ai bai musur ya kito kinong simwai ki bala ai wai lang ba ka jing ai wai ka jonga ti nakaliang ka jonga habang iya ka tu ka khubor adap da ka jing sngaw lengo bar ka jing kendit ka bakraw ba uneu PS lang do udeu bala ban khang yiki bor peniyat jong ka hima ne ulayo kano ka order na kano ka bor ti nga ong persya ya ka ne ka jingle ka jong uneu PS lang do ba kalong ka jing berngem la ne ka jingle ka babean hadu kata-kata ka belong persya ya ka riti ka dustur jong ka hima ti nakaliang ka jonga nga ai ka khubor sya pi ki pajba jong ka himalang rin ai ka ni ki khubor sya pi ki nong wai ye ki mar ki mata bar ki jingmi jong ka himalang rin nga ai ka khubor sya pi ki nong khayi ki badon ha katei ka jaka jong ka himalang rin ka badai ka area Borsora area Cheragao bat ki bahap hapo ka jurisdiction jong ka himalang rin ba pinnam dei ban nget lani pinnam dei ban shani klumar haune ubriu bayalam bakla bat bapen klumar ya ka shong suk shong san kamtam ha ka jinge dei bat ka revenue jong ka hima marlada pi pim shania lana pim kongu ya ka jing penyat jong ka hima kan bu jing na ka benta jong pi ki nong simwai bat kum juru ki ba khayi ki ba pateng hapo jong ka hima tinga ai ka ni kerwo shapi ki ba trei ki ba kta sha ka to ka jaka ba pidei pan ai ka jinge trilang bat ni kum ka hima nang ba ngila ban job ye ki ding pengkiang lan ni ki ba wan ban penwet ha ka khayi ka pateng lan ni ha ka jing lit ka jong pi ban lom ye ki bai musur jong pi na ka hima lang rin na ka snam sya ka snam ni juyo ban ai wai ki mar jong ka hima ka baningkong ka dei ka get bai musur ka badon ha Cheragao bat Borsora no ki jingmi ki ba mi na kita ki yaw hangte nang ta sana ki lightly ki yaw kata ka yaw so lang rin ka yaw mau kulun bat ka yaw Borsora nang ta ngidon ru ka jingmi na ka kawaling ka ba crosslink na siliang jong ka wakan si nang ta ngidon ru ka jingmi na hi forest produce nang ta ngidon ru jingmi na ka umtong do kha bat kiwei jingmi ki baret te kita ki de jingmi ki ba na kalang ka hima ka yo ban lom ya ka revenue na ka snam sya ka snam selama itu kendiat tu ka district council ka order MP ban penyat ban IY kita ki hoi kalang ngila yo haduk lightly ki order pagin yo ban IY menta ka snam longkol IBOR hoi la IBOR da ka council ta ubakam yu pentut Hoi. IY jumpi hoi makadaw yu kadaw kadaw ngam tip ya kata ka kadaw ten rei mar bangi ngila yo hang ching sang ngila yo lightly ki order ti ila de hok kan bangin yo ban IY ma ki wei ki snam yo tang ka wei ka order ten rei menta snam yo adu lightly ki order bangin yo ban IY ti kata ka long ba kan ka jingle jong u ka dei betang na ka jing ha bor ka jong u na ka jing ha ngala ban ong ka jing ha spa ka jong u ba ukwa mar ba da ya dei jing mutan bat nga te ukwa ban yo no da kino ki breu ki ba ukwa ma u ge te nga try ka dei ka tahi ka daw ba nga dei acting ubala shawang dang menin ka sngi ngi iya ka to ka channel private ke jong u ka PS lengdo channel ka bakno nga ba ngadai uta acting sim ubal shawang ti kumno ngadang don hok ban IY kimar jong ka hima ti katkum kani ka order jong ka high court badun buram ka jongi kani ka bapila ban yu ihang ni ba nila yo ban steno ya ka ka baka dis council kala ka order haka Patrick bangan sange no ya ka jingtri kam kum u acting sim ten re haka shipo tarik
ngalalik pan ujor hangte High Court badon buram ke jongi Shillong High Court o Meghalaya High Court di High Court badon buram kala ai ke ni ko order bangan petang biang kumu acting CM jong ka Himalang Rin haduk menta bat haduk kini ki isngi ki banwan tat haduk bandapan benada kemoi pat te haduk menta ngadang long hi full time uta u acting CM jong ka Himalang Rin bat ka jingkano ga jong u banga dei uta u acting balasya wang kalong ka balam ler bat ka bum danong rim hai Silki thun empat DP pidito acting CM nama balasya weng bakunta. Hoy namar la yo ka order na po High Court ti ka High Court ka dei ka bor ka ba khamang kli ya ka diskam sit ti ka